Nongshong Shnong jongka Shnong Mukroh West Jylla Hills kila yaki Pyrshah yak Jingkynnoh Donbor jongka Karbyonglong Autonomous Council lani ka KHASI kabalakhang yaki Nongshong Shnong ban pomding bat Rung shaki klau kador ba Shnong kala kentu yak sorkar Jylla ban tuklar bat ban ai yak Jingkynnoh ka ba arpsau kenta ban yada na ka jingwan kentur put syu wat hadin baladep ban pentip shaki bor badai kemi ka jingshna yaki surak da ka KHASI kadang yai beteng kabalawan ra ya ka jingbam shongsuk ha ka te kathany u secretary jong ka dor ba Shnong Mukroh u ba precious ten ula keno baki pulet pahara ki ba ap ya kinong tri surak ki juberngem ya kinong Shnong jong ka Shnong Mukroh ki ba julet shaki klau bantam deng thang kinong Shnong ki la let ru ban ya kendu ya u sembut menteri Rung ba ka Jylla u ba snyau bhalang dhar ban ya kren Halor kani kamat Kapi yang ikut Shnong mentaro hak yang penting kelas jam yang kini kita ambil jebor jangkai yang ikut Shnong pada mendapat kelas jam ban le jebor yang klau kitab jang Shnong diberi ki research jang kinong Shnong hak apa kala penilaian di dinding bar kelas na yo surok hapo puru ang jang Shnong